Pili ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Penbena Menteri Rembak kami Meghalaya Conrad ke sangma ban ai ye ka song pisa ka bakhat lai klur tengka ban kenti ye ki kam jungok kai perthei ha ka dolun nong khnum West Khasiels District. On kni binia ka ki HADC ban pendung rekhot kentei ha ka committee ka ban pet halor ka Khasi Inheritance of Property Bill 2008 ka ba menta dan tang kishin rang ki balong ki rekhot jongka. But Kanang ban kenti ka baha kamiat jom ki kentei beki kena penlong ka tenat Women and Child Development jong ka Sarkar India da ki program ha ka lengkari. Haswa begini pai syaki kubor ki babnya kani ka long ka jeng penbena. Kari India kala tahu history haba kala laban ay palat chispa klur li ki dawai tika COVID-19 hakari. Ka All India Radio ka ay buram ya barok ki doktor, ki nurse, ki wei nong tre ki ba khamat hakani ki benta, batru ya barok ki bala depsin ya kani ketika ka bala penna kari ben kenjo so ni mau mer. Wala kari kala laban kenjo so ni mau jam jo jing ay tika COVID. Ka All India Radio ka maham ya barok ki nong sngam ba katma persya ya COVID kampat kun kumta ka kuntu pi baro ba pinli atika no kloye la di ba diarap lem ki weiru banyo ya kani ketika hakani ka ayom lek nan so baban but ya kini ki lai tli ki kendon basuk ban le kata deng mas pikir ban le khot ya ka kmat ba ikiti bat kiar paji ne ki ni para brio da armita nak benta ki jing tip pat ki jing lam lenti hak be de bo COVID-19 phone how national helpline number not iwe ar lai khandai new plan not sound real la ni iwe not new sun helpline number jong Meghalaya ude iwe not pra but iwe not new not benta hine phai ki khubor ki babnya Menteri Rembak kami Meghalaya Conrad ke sangma nen ke sengi ulah penbena ban ai ye ke song pisa ke bakerpang ka balong khat lai klur tengka na ke benta ban kenti wiki kam jungok kai ha ka liang ki jing te jing sina bat ki jing pen bet pen biang ki badan kam ha ka dolun nong khnum ha West Khasiels District hadian bola lech ni ke jaka bat laki bahiyeng sem bat la sengran lang yu dai ki bor punya district Conrad sangma ulalik chenong stan bani keren penlijung mod bat ki producer groups kata ki kenhun jo kinong pennikmar ya ki bela tau hapok ka farmers collectivization for upscaling of production and marketing system ka bela tip ka focus kabalong ka sinjam trikam jong ka sarkar jila habai kren bet kipat nong rep Menteri Rembak ulai thu ba ka sarkar kelamang pisa ars pa klur tengka nak benta ki program kentiu ya ka bet ka biang jong nong rep ha ka jila ha ka ba ulong ba ka sarkar ka shimkhia ban song thu iki jing jong kipat nong rep bat ban sei ye ki rukom trikam ki ban penti kena ba ka babun hi ka jing toy ka lik poi sha ki nong rep Menteri Rembak pentip ru ha ke jingelang ba ke sarkar klasim kia ban kenti ya ke jing peniso asurok ha West Khasiels Susu ulang ru ba ke skim sam jong ka greater Nongstoin water supply kala jandep Chinapura bat shen on sayo ban plino ya ka ringkat bat UMLE ka than uba Macmillan bersan Menteri Rembak Conrad sangma ulah sami pisa demba ka check siapa lat lai pundu teli ki producer group kiba hapok ka focus program kabakot siya ka arpo ilak kandai pesan hajar tengka bat hakani ke jingle jungok ka basisi ke jong ya ka West Khasiels District Menteri Rembak ulalik jurip ru ya ka surok Nongstoin coba kaji bat ka surok na Nongstoin shanong kunum Chief Executive Member juga Khasiels Autonomous District Council ubat Tito Starwell Khan uloong ba ka council kan pibnya halor ke jingdan kam ban kunthop ye iwe idikot kan thai ha ka kunhon ka bade khmi hadien balapni ya ka Khasi Inheritance of Property Bill 2008 ka committee ka bala clear do CM ka dadu menta kadang don tan kishan rang beriu ki belong idikot jongka bat dan kan thai beriu ha kani ka committee UCM ulong ba kani ka committee kan shin bat khmi ye ki jing pen ba ki jing ai jing mod na baro ki benta kun thu bru ni ki seng kan thai UCM ulai thu ba ye ka jing lang ka menung kong jong ka select committee on sabu tarik no hakisi ki banwan kani ka khubor ka wan shipina ka All India Radio Shalom
Katanat Women and Child Development jong sarkar India kabakmi ya kabha kami at juki kinthai beki khilung khana kadan jung tmu ban penlong ya bun tli ki limpung ki ban la ban penur long ya kathong jong kan katanat rekam ban kanti ya kabha kami at bat ka roi kaman juki kinthai beki khana kini limpung ki kinthop ya ka phang pedeng jong ki bot jing start ki khana ki hok bat ka bam batemet bat ki sedang nadu nim kesni bat kimiyai biteng hadu ka arpui terik muta ubenai ha ka ba ka jing tmu ka long bakan dan ka jing le jingwa ya khani tuli ki child care institution ki badan ha kalengkari kata ha ka jila Uttar Pradesh Bihar Rajasthan Haryana Karnataka Tamil Nadu Assam Meghalaya bat Manipur ha kani kata yo berkowe kathong jong kani kalong ban pendan kam ya kani kata yo nak banta ban sei bat penni ya ki jing ai jing tem sapang ki hok jong ki khlong khna bat ban busut ha ka sang perkhat jong ka imlang sa lang hi bar ko we ba kini treilang nak banta ban pen urlong ya kani kathong ka Meghalaya Biodiversity Board Ningkasi kalau penlong jaga capacity building workshop nak benta kinong tre jong katnat forest and environment jong sarkar Meghalaya halor kapang ka jing pentri kam yaki kendon jong ka an Biological Diversity Act arajar ar da ka ba phai mat kerpang sya ka benta ka be dei be kilak lingti bat ki jing toy kata ke enforcement matters bat ka access and benefit sharing yakni kelempong yete la penlong hasil van house long la penpu penping ya ka jingelang penwai ya kini kalimpung da ka jingiran rang lang menteri katna forest and environment jong sarkar jila James P.K. Sangma kumukongsan haba ajing kren na kini jingelang James P.K. Sangma ula banjur halo ka jingdan kam ban penpriang jingtip sapang kirukom penjer ngam biang ya ki klau de ki biang gisi bat ban penbha ya kirukom te la kam ya ka jing penjulore ka mariang kanang ban penurlong ya ka thong jong ka jing pensang ya ka jingdu yaki klau bat ka jingdan jongki bat ru banyada ya kamariang uni menteri ula kentu ya baro ki be de benta bat ka ni ka kam bakin kmi ya ka jingdan jong kamariang om tangkum kalat jing toy ben kenti ya yo ka kon hanre ben sumar tung kairu ya kamariang bat baro ki jing thau ki badan haka na ka benta ka jing im ka jong ni hi khnang ba ka kan ne Hakani kesini kuangsan na pelapet baru ya kikot kibla agerteng Meghalaya Biodiversity Strategy and Action Plan arhajar khatnyo hadu arhajar laipo. Menteri Lasamru ya kasong pisa Access and Benefit Sharing Fund syaka Single Grade BMC Selsela Block West Garo Hills District. Sora District Demand Forum SDDF kalau ong basyen kan sapa ya ke city yo jing kershan ne ki ars pa lai pinu teli kisnong ki bahap hapo ka subdivision syaka sarkar jela nak mentaban kentiu ke danno ya ke ni ke subdivision syaka district Bapura bat ka SDDF kan but din ru da ka bateng halor kan ni jing dawa weni ki dikot juga SDDF uba Alan West Khar ngor lo ong ba kan ni ke kunhon kan penlong da ka signature campaign kata ka jing soy kerteng jong baro ki kli nong sanchar hadian ba ka sarkar kakam ba ka dan ka jing pejing mud apa den ka tu ka ni tili ki snong ki bahab ha ka ni subdivision ha ka be de ba ka jing dawa district uba khar ka ngor loong ba ya ka city ka bala soy ba pen pau ya ka jing kershan jong baro ki snong halor ka jing dawa ka sora District Demand Forum on sa ay sa sarkar kana ban pensisa ba baro ki snong ki ajing kershan ya ka ni jing dawa jong ka SDDF uba khar kongor ulay tu ba kat hidup mentah ke SDDF kalau yo pediang ya nyopo na kasi spa ki city ajing kersham ki snong beper bat ke SDDF kalau bo i kathong ban yo ndut na baro ki snong ya ka bakum ni ki city kersham kat hakalai poterik mentah ubnai nai wing ka sarkar Meghalaya ka tmu ban pan pelat no na ka sarkar pedeng halo ka jing pentri kam jong kaya ka jing pen bena ka bala ai de katna rural development jong ka sarkar India ba ka district rural development agency ka ta ka DRDA ka de benia long no ka we bat ki autonomous district council lani bat kanu ka kunwon tri kam ka ba on rai da ka sarkar jela Menteri Ketenat ki kampen roi nong kendong joko sarkar Meghalaya uba Hamlet San Doling ulo ong ba uni kendu iyo menteri rang ba konrat sangma bani keren halor kani kebenta uba Doling ulo ong ba ke DRDA kanong ke agency ke badan kambahana ke bentaman penyat ya ki kampen roi hagi than nong kendong bat kan long ke kam ke ba sibu ni ke sarkar jelaban pediang ya kani ke jumpen bena jong ke sarkar pedeng
Uba ada oling ulo ongru bala da sarkar pedeng ka kentak dan pedang ya kan jing ka pat pelat no ya ka Meghalaya na ka jing sate ha ka kendon ka bala peni ka sarkar jelakan pan por pat ban penjelani ka jing pentri kam ya ka jing pen bena ka bala ada ka sarkar pedeng kat tu ka khubor lakut ka bala wan sepi na ka All India Radio Shillong